Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Bah Bindo lanong ubadeiru sembut menteri ramba barim kejela badminta MDC baju syatung Khasi Autonomous District Council KHDC layo i baulalek bandan benta haka jingelang election ukertong jang ke NPP nanong thumai constituency ubadeiru chief executive member CEM ubah penyai sing CEM hakar hotrik mentau benai ubah Bindo ula syatung kum MDC claim da syajit na kaseng UDP kat baga khun baru pyrsa kurim kimi ban airing haka ke election MDC bamenta kum ki kertong jang ko Voice of the People Party VPP kani ke jingmi ubah Bindo ban lek Kyrshan yu kertong jang ke NPP kala penmi ru ya ke jing ya kren haki paidbah bagi kertong ke VPP imat kimyo ya ke jing Kyrshan wat nala ki bahayeng habai kren ubah Bindo ulong bamenta dan shu hakanu kanu ka seng sign pertai hadin baka UDP kala kentai ya u nadu ke jingalang jang ke General Council menchem snem kum tau dan ya ka hok ban Kyrshan yanu kat kum ke jing sngo shimet jang u ulong baka jing lek ban Kyrshan ya ubah penya ya nong thumai kalong namar ba udan ke jing adai ke bajan bat ka yeng ke sem jang u nadu ki por ba ulong MLA hanong thumai na lor bo le tare lang ha po ka District Council laban pen pahong ni baka khon jong Bah Bindo ka kong deiti majau kaya khun ya ke election MDC na ka seng VPP na malki laim khra constituency ka bau pyrsa kurim u Dr. Rizvian Champliang u ya khun ya ke election na ka seng VPP na mau senram constituency bat sa wei paru pyrsa kurim u ba marbo dekhar u de president jong ka VPP u doing haba kli Bah Bindo lanong u loong ba ka jinglek Kyrshan jong u ya ba penyat kam dei hapo ka constituency ba aireng ka khun ne pyrsa bat benrap bau klem Kyrshan yanu hamal ki laim khra lani hamau senram nanam Kyrshan paidbah hynrei na Kyrshan yaki nga kitbok rwiang yaki bakin yo e ka jing job hakani ka election ka jing Kyrshan jonga ngamla ban yathu yanu ru laong Bah Bindo halor ka jingmi ki bahiyeng jong u hakani ka election